ki khubor ka bate CTV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Ke East West Group of Institution Bangalore kebeladon kemasan post MA bat ke bapau baha ke kod admission na kebenta ke nursing and paramedical course yang jingte bakam benya kol hakini ke number harum. Ke New Trap Youth Council hakasngi thoding ke khatsau trik jeleu arja apsau kabal IT ke IT jungun Shaka Expert Committee on the State Reservation Policy balatung dok sarkar jela. Kal ai jingmut badai banonra ke combined reservation kabalong khandai pulai nak shispa ya ki riulum schedule tribe klem da phya lagalong ya jai benru khasi jantia bat garu. Habai kran bigala pthai khubor president jok HYC ba Roy Kuparson rem ulong baya ka batam nak khandai pulai persen laban bha no R% shaki schedule caste but 1% shaki unreserved category. Shushu ulong ru bahakoi dei bagi kam ke balai hagi district level dei ban le lang kumju da ka pendu no ya jingmang kerpang ka prapo persen kumbala le baro shikata hakhasi ba Jente Hills bat hagaru hills nakaliang jong ka seng HYC CEC mata kasni ngila yo wan bu ya jing thol kat kum ka jing kwa jong ka expert committee ba ide ban wan ban ai jingmut ki jongi bet ki ba ngi kwa ban ra ite ki jing pala apo ka reservation policy jong ka jela ka jongi kumbala penbana da sarkar ka bala thung ni expert committee ba kumjur ban shim ki jing a jingmut na ki benhon ki ba fair te kumgo ni ki seng ki betre apo ka ni ka bri new trap ngirung dila sodai ban wanra ban ai lagi jong jingmut ban ka shong ka expert committee kai ka ba ka kan le pa de kini jing ai jingmut ki jongi te ha kani ka jing ai jingmut ka jongi lamba ki jing tho ngi la wanra ba kan artli ki benta ki ka bangi ngi sngo ba ki de ban wan bandon ka jing kala kani ka reservation policy kumba kalong menta ka badengkong nang syabdu na kaliang jong ka seng ngi la ban pau ha ka expert committee ba kumba kalong hi ka Meghalaya state reservation policy jong sedam khat kanai spa nyu ko ar kawanra ya kajing ya kata sub classification ko ngiong kajing phya ya ki try muluk hakilai benta kawe ki phya yo khasi jantia kabaar yo garu bat kabalai ya ki other tribes kumut sakiwe pat ki riulum ki basyong basa ni kecela jongi ti kumba kalong himenta kani kementa ka baong banwanra ya kata sub classification ha ki schedule tribe lan ha ki schedule caste kadon ka kies ka badang yat menta hang thia po Supreme Court ka badai na po Punjab ka government of Punjab kawanra ya koi ka act ka kawanra ya kata ka sub classification hakini ki schedule caste kumut ki phya ki schedule caste na lor bal adon schedule caste la sedang ban phya ro yaki te badai bagni benta kadon ka kies menta po Supreme Court hakaba ka judge ka 7 judges bench ka banyongut ki judge of Supreme Court ki la ngap ya ki mamla kila shim ya kila pelong ya ke hearing te kila reserve ri ka judgment ya ka bahadu menta ompat don kenu karai ka penmi na kaliang jo Supreme Court te ka beningkong du kai ka bangi ong ya ka expert committee golong baswa ba pin kta ya ka reservation policy jong ka jela ka bawanra ya ka classification kumang ong menta ha jing sha bong schedule tribe kamut kandai bitang schedule tribe kamdai ban ong ba schedule tribe khasi jantia schedule tribe garu lani ada schedule tribe tingi ong baswa ba pin ai kenu karai banwanra ya ka sub classification lani ka classification jong tribe hidai ban apru ya ka raj Supreme Court na manadu banai baar ka Supreme Court kala reserve ya ka judgment ya ka bakala banwan no hagnu do kopor kai ka pelong ingi ban ong gumta ka di haki artli kita lada ka Supreme Court ka ong ba ka sarkar kala ban sub classify ya ki tribe kumut ban penyafair ya ki tribe ka jingdawa ka jongi kalong ba kalong ba day ban wanra 100% ka reservation category kumut ya ki way pat ki jai pendri ndrei la dapat ka Supreme Court ka ong ba ka sarkar kala ban wanra ya ka sub classification kumut ba fidang la ban divide ya ki tribe no fila ban divide ya ki tribe lan fila ban divide ya ki tribe lan fimla ban divide tribe ka jingdawa ka jongi kalong ba day bandan ka combine reservation ya ki tribal ki badan hapo ka chala jongi bat kat kum ka jingkhain ka jongi lada 100% yang bangin ayo khasi jantia 100% yo garu but 5% yo other tribes ka jingdawa ka jongi ka longba ka total reservation lane ka combine reservation jong ki tribe ki badan hakani ka chala ka jongi ka de bandai khandai 5% but
kendai pulai persen yaki total yaki tribe schedule tribe 8% yaki SC but 100% pat kandai ka reserve yaki unreserved category kata ka jing dawa ka beningkong ya ka bana kalian jong seng ngilabu lan ngila ajing mut haka expert committee but hak baidai bat ka district level post ngilai i bah ka reservation policy kumba kalong menta ki ong bah ka district level post ka combined reservation ka di bandai 40% yak hapo khasi jan hills 40% yaki khasi jan tia hapo garu hills 40% yaki garu lada omdan ba apply khasi hapo garu bat shaniru lada omdan ba apply garu ko khasi hills re kajing mut kajing ong jong i ba hangi kalong ba pi lada ngilayo lada ka supreme court ka ong ba Pimlak ban classify, ban sub classify. Kemudian pimlak ban pihak iki tribal community haka jelas. Kemudian kejing dawa kejongi kedi bandan kendai pulai persen ka combined reservation. Teh haka jaka berapa persen? Mentala haki district level posuk kedai banwan kendai pulai persen, 8% UST, but 100% kendai yaki unreserved category. Kata kerika baat. Di kabalai ke kejing dawa kejongi, kani kejing ai jingmut kejongi yang kalian jong seng kalong ba pinapit ya kani reservation policy kebetulan mentah. Ki ong 40% u khasi jantia 40% u garu 100% ada tribes and 100% ya u unreserved category but hakani ka 100% yang u ada scheduled tribe lakan thop lang ru ya u scheduled caste ka ong 100% for other scheduled tribes and scheduled caste of the state of Meghalaya kumut ba ya ki scheduled caste ru lakan thop lang hakani ka 100% tekani ka jingle lani ka jingbu jongka reservation policy kumba kalong mentaban kan thop lang u scheduled caste but other scheduled tribes kalong ke ek ka ba ngimso ya ladai ban piak no shaki arbanta kau mut balai persen undai ada scheduled tribes jongka jela ka jongi but 8% undai bandai jongka scheduled caste kata ka jing ai jingmut ka jongi habai dei bat ka 5% ka ba ay ki ada scheduled tribes but ba la fipet ya ka reservation policy ko mentar pinyo iba ka reservation policy ko ang ba ya kitu ki casual workers kitu ki contractual workers nangta kitu ki post ki bomlong permanent ka sarkar ka ong baka reservation policy kanom terkam kata ka ring policy ko mentan re da kajing mut ka jing snow ka jong ipat kalong kani ba la da don kanu kam la kalong contractual la kalong temporary la kalong non permanent re la da kajing pentri kam ya utau briu ka day life post ni shanai bat kadon ka gendon ka boong bala benang penjalan lania ban renew yang ya kata kajing trikam ka jong uha kita ki mo ki tanak trikam ki fair jong ajala la da pipet menta ki court contractual namta sau post ni sau san ni bat hadin ka tu pat ki ai ti ki court benang renew ka contract ka jong ki ban extend da ki post na mdi tang sisnam arsnam re kidon ki bri ba renew sa e to ka sau san ni ka jong ki de ki post na tingin ngismo bala da sarkar ka sothu ba kata ka kam ka ba ai treyo to brio kan kamjrong lani kan kamjalan ya kalai pos ngi bat don kami u benang renew na kapo sa kapo ngisngo baka reservation policy ka de bantri kam hukum kita ki bentaro kata ka de ka ba kabasaw kabasan ka jing mut ka jongi ya ka expert committee kalong bala de pipet ya ka reservation policy kumba kalong menta ki ong ba ya ki post ki belong scientific service but scientific post omlak banbu reservation hendrai ha reservation policy baru ka wepan Shim la thua kamut ayu kata scientific service. Shim la thua kamut ayu kata ka scientific post. Teka jing mut ka jongi ya ka expert committee ka long ba hakani ka reservation policy ka bathmai. Ladlong ba ka expert committee ka jing mut ka sorka kadai banda batai syai ka. Mut ayu scientific service, mut ayu scientific post. But kadai ru banda batai syai ki ba kum kinu ki jatkam ki ba ha ba kata ka scientific service, but scientific post knang ba kanong long kulmar. But namar hadu mentala da village ban keli kidon ki buang baka kam doktor ka de scientific service dan ka scientific post ndai la fi page habat tap kam mo ha ki kam khot ka government ri kiat ka kum ka policy kidon pat kiwi jat kam ro tinging sngo ba knang ban lat kani kijing kulma ya kani kijing mo scientific service scientific post ka expert committee ka de ban ajing mo ka sarkar baka de ban de don ka clear cut definition lani kijing batai baka de ban don ru ya ka list jong kita jat kam ki bahab bo ka scientific kumakalong menta ka pililenti ru yaki ST hamtam ki bedai nakawi ka jala banwan shim ya ka reservation jong ki ST ki bedan hakani ka jala ka jongi tengi ngisno banda ngi ajing mut ya ka expert committee ba ya kata ka kendon ka basya yu ST nakawi ka jala kumakalong menta haki snam ki belawan la defi page reservation policy ka ong ba
mo ki garu ki basa ha ki wei ki jela ki betip ya ka culture la ne kriti dustur jong garu na kani ki jela ka jongi la ki perlok garu ki jongi na pok garu hills kim la ban thep la ni kim long qualify la sha yu bri na baru bo unwan ban thep la ne ban yo ya ka pus jong tu perlok garu jongi ki beden pok garu hills tingi sngo ba kani ka condition la ne ka provision kam dei bandan ha ka reservation policy ko thamai ba nak ta kadang mi ong ba ya kani ka basha ya ki bri ki bana ba ki ST wat lalong khasiru la dau khasi jongi ude ST ubashong chapo Assam ubashong chapo Manipur umla banwan kliem ba ban yo ya hok jong khasi la nu ST ubade na kani ke jala jongi tinging semua bakum kata kendon umdai bandon hak reservation policy ti kita kini gijing ajing mut jong seng ki khatar kli gijing ajing mut jong seng hak expert committee hak resi ta ajing sha kali khatar kalong ba la da fipet ya reservation policy kum ba kalong manta ka dei tang ka resolution kampat dei ka an kajing ajing mut kajong iya ke expert committee kalong ba ke expert committee kadai ban recommend sa kasorkar bakam dei ban shu pelong sa tang kata resolution jo kasorkar dela da ka kwa banwan ra ya ka policy ka batmai lane kata ka job reservation policy kadai banwan ra da ka an kaumut ba ya kata ka an dei banwan ra apu ing dor bar tauan bat ai ba ka ing dor bar tauan kan kren kan ya peliu jengmut bat kan pas da ka an khnang bakan kham khlan nama kum ba kalong mentahi kadang datang ka resolution lane kata ka office office memorandum jong ka department lane jong ka sarkar kam khlan kum ba kalong ka an te kata ka ga we na ki jingkwa jongi ya ka ya ka ni expert committee bakan le but kani ka we ga ba khandai ka jing ajingmut jong ka seng kalong ba kam ya ha jing sha ba ka reservation policy ndre ke ga bangi yo i kalong ba kani reservation policy ka jongi kala shukle jakhtung chaba pala job reservation ya ki kamru da kani reservation let tap admission ha ki school la ne ki jakaban puli kham tambe ki higher study su pendon kambe da kani ka job reservation te artli ki jing ai jing mut ki bangi ngil ai ya ka sarkar kalong ba ha ka baidei be ki pus nong hikai namar kuma kalong menta ki bun ba ki school de ki hajar kali ki school ki ba sarkar kalong trial la di kepenyak daladi kita ki government institutions ndre ki donru ki school ki ba sarkar kaya rap ki deficit ki ad hoc ki government aided tinging sngo ba ki don ki wi ki jela jong ka negeri ke jongi la da fipet ya ka Andhra Pradesh ka wanra da ka an ba kandon la ka jong ka teacher cadre ba ki om kamut ka cadre jong ki noi kai tingi rungi kwa ba ka sarkar jela ka jongi ndai ban pendon kam da kani ka job reservation policy jong ka jalan re ka dei ban wanra da ka an ka bolong be thik na ban ta ka kam thong noi kai ba la da wanra ya kani ka an kumangi laong mene khandai fulai percent ka dei ban dei ka combined reservation jong ki ST R% jong ki SC bat kum ju 100% jong ki unreserved bat ha ka bay dei ru bat ka jing I admission haki school haki colleges bakum juru khamtam be ki balik puli shabar jong ka jala hapok ka government kota nyu i ba ka sarkar jala ka pendon kambe da kani ka job reservation policy ndre hai ru ka job reservation policy ka khlem kren ban ong ba ban yo admission lane ban lik puli ya ki jing puli ki ba fair ki lain ba fair on pentri kam da ka job reservation policy tengi ngismo ba ngin ajing mut ya ka expert committee ba ka dei ban ong ya ka sarkar ban ajing bot ya ka sarkar bala dei ban wanra no da ka an ka belong separate ka belong da ka weipat khnang ba ya kata ka an on la ban wanra apo assembly bat ya ka reservation ya kitu ki khna ki beli puli shabar ki khamtam ya da ki government kota ka reservation kalong ba idani wi ibentai ba ong balada ja ba mentau snam ya thep kam lada don kanu kategori shumno khasi ki candidate na khasi jantia kim la ban fill up ki post kum 10% lani ugaru umlak ban fill up iki pus kuma 10% mentau snam ya kita ki pus ki beduna on ra no syaka snam ke banwan bat lada umlak kata snam ke banwan ru on ra yang sa shisnam komut arsnam ki aila tingi ngis ngo ban ong ba kani ke jingle kan long kam ya ha ban kalian jo kaseng yong ba ya ini bentai ba ong ban carry forward ya ka recruitment to the subsequent years dei ban pendu no komut balada omlak ban thep naki beriu lani ki candidate ki beri khasi dentia ban pendap chaka garu lani lada omlak ban thep niki garu dei ban pendap no da ki khasi jentia bet ki ada traits kumengi ong ne 93% lani ngi shimlang ya kata pat bro khat dei ban based on merit ngimlak ban ong la ban yo garu la ban yo ada traits la ban yo ujongiru based on merits ndre mde ban ab ba myo ban thep mentau snam ngi hab ban ab hadu next year lani hadu uwe snam katar kadai uwe naki jing ai jingmut ka jongi nakaseng but ka jingong jongi ka bahraru ka banyo kadai na ka policy la da fipet menta ki ong badai bandon ka special recruitment
only for selection of candidate from underrepresented group. Kau mut ba syubuno mentau senam lakot application 20% 23 post kasi 23 post garu. Telada omlak bantep ya post jong garu lan ya post kasi hakani ka senam ka banwan ondon ka special recruitment. Lani hadin arsnem kendon ke special recruitment take nam tak tu kejat benri mutang nam tak tu percentage tinging so ba kani kami ha ya kani ke provision lani kani kendon ke bedon haka policy dai ban tunduk no ke bepra ke jing ai jing mut jongi na ka seng kalong ba ke sorka ke haka policy ke don boong ba ke reservation haki post ki bede haki public undertakings but ki government aided institution. Tadi fipet ki public undertakings ki company ki fair jang sarkar nang ta ki school ki sarkar ka yara keleng jaka ya kata ka reservation dai ban pendek ba ndrei kadai pat ban long lada ku mga ong menne lada kawan ka combined reservation kadai ban wan ba khandai fly percent ya ki schedule trade jang ka jala ka jongi 8% ki SC bat kum ju ru 100% ki unreserved category.